hadien sau snem wan yu kejat biang Messi ha ke Camp Nou ha ke stadium jong ke Barcelona. Ngapdiang subhaya pi kiparlok ki baju so tenat ban page ka video ha ke channel. Ha ke video ngin ya page ke jingwan jong Messi ha ke Camp Nou da ka ba klem ya thu ya no bat ki fan jong ki syukendiet hadien ba ula post ha ke Instagram akau jong Saus nemen shuana do kopor bo Messi umi na Barcelona ha upratrik Agos arhajar arpuai berban lek pen ya so bat ke PSG ha uspotrik Agos arhajar arpuai nadu kata kopor Messi emsyem lalak syu ban wan yu kejat biang ha ke Camp Nou ha ke stadium jong ke Barcelona nrei menin kasngi ulawan yu kejat biang ha ke Camp Nou ke stadium jong ke Barcelona da ke ba klem ya thu ya no bawat Fabrizio Romero ubaju plat ku sport ba pau ba kisngi ki ba menta syem latip ya kane ke jingwan Messi ha ke Camp Nou Henry kitip tang hadin ba Messi ula post ha ke Instagram akau jong ha ke baningkong Messi syem kwa ban mi na ke Barcelona Henry day na ke daw ba la ban kier Messi ula ha ban mi no na ke Barcelona ha usnem arjar arpuai hadin ba Messi ulawan phai na ke jingyel kai Copa America arjar arpuai da ke ba kilala ban job ya kene ke tournament Messi ulawan phai ha ke Camp Nou ban renew ya ke kontrak jong Henry pose kalong pada kompong namar ba ka Barcelona kam syam la syu ban renew ya ke kontrak jong namar ba ka duna pisa ba hakane ka samoy ba ka habru ban buat ya ka rule jong ka La Liga pat kumta terter pat kumta Messi ulawan ha ka press conference da ba kren pangam kwa ban mi Henry de na kidaw ki ba ngam la ban kier kumta ngalaha ban mi no na ka Barcelona Messi ulala ban yelek kai bat ka Barcelona hadu khatnyo teli ki samoy nadu usnam arajar saw hadu usnam arajar arpuai para kine ki khatnyo teli ki samoy ulala ban tap hadu ndrus pa nyo pu argol pod la penyo ru yalade lai spa lai teli ki assist pod ula job ru lai stan teli ki trophy ban ndru teli ki Ballon d'Or Mbat hakine ki khatnyo teli ki samoy Messi ulala ban mi madan news pa nyu prateli ki jingel kai bat ka Barcelona ber ula ban job hadu shpo teli ki La Liga nyu teli ka Copa del Rey ber prateli ka Super Copa de España ber sau teli ka UEFA Champions League ber lai teli ka UEFA Super Cup ber lai teli ka FIFA Club World Cup Berhaba Messi wan phai sha ke Camp Nou udon kamwe ka message ban ai hakifan jong da ka ba utho ha ka post jong ba post ha ke Instagram akau jong da ka ba ong ngakermen ba ha ka wei kasngi ngala ban wan phai biang Henry tang ban ong kublai kum urang yel kai football te paralog tang kine khendiat ki Khana lynkot shaphang ka jigim jong Messi bat ka Barcelona te lada pikwa ban yo sngew ya ka Khana jong Messi na do ba udang khana hadu ba unda job ya ka FIFA World Cup sa comment ha ka comment section pangala ban sna ka video shaphang Messi hadu ba unda job ya ka World Cup te paralog bat klet ban subscribe ya ka ne ka channel khanang ba pinla ban yo ki video ki bangan sa penmi bat kum juru kum kadak ban support ya ka ne ka channel kublai shibon